Tuisian ngi ai ngui ublei nakamta kani pat kasngi kabngiyo ikaban syakuri pat ikaban peran burom kerteng kabukhu kujung u ngi pijang sapai piki perabang ibi baro kibadon apot ngi yeng kabukhu kabintang kujung ublei syakajung syakuri lang kujung ngi hanagapor kekti kujung ublei ka ong katno kab internet ya kita vernakel jong me atrai ki pat kaman sim jonga kesngukan mau ha oi katrang ya ki plau jong atrai kadonu jonga bat kado jonga kia kaang ya ublei ubaim kini ruai lang tu ruai kebasan spa nyobusan kejeng ruai kebasan spa nyobusan basan spa nrupusau nagwa khamrim Hisyakri utrai lukan rap yaro pen pau jeng pen im haperthei baro ka kerteng badan bor ujisu pen krau kahima kejong u hangi kelapau kumtu berasal pen dekat kejong ruai kawasan spa nyobusan basan spa nrupusau nagwa khamrim Heswai ka banlai hublai jing duai ngan puli gibenta na katin jo hublai naga kitab jung Joshua kelenong ka khat sao ka to ni kit khat na du tu khat ka ban riung onda kumta ki khun juda kilawan hau Joshua hakil kal baru kalap ukhun
ujifune unong kenes ulong hau metip ya kabala ong utrai ha Moses ubriu jong blai chapang jonga pat chapang jong me hakadesh bania ngala sau post nam kerta men ba Moses usyakri utrai ula pha enga na kadesh bania ban khmi sentiat ya gari bat ngala walam ktien pat hau kumbagala don ka do nut jonga pen ban ki perlok jonga ki bala ringkat bat nga kila pen ya ka do nut upai ba henre ngala buat nadu hadu ya utrai ublei jonga tiu Moses ula smai ka sngi doong ta shisha ka ta khando halor ka slajat jome kila yu kan long kari kan ti jome bat ki khon jome jiunom na ba mela buat nadu hadu ya utrai ublei jonga menta nomor kata tu ai hanga yu ne ulum syapang ubolakren utrai men hakata kasngi naman melayo sngo hakata kasngi kumno bagi anak kila don hangta bat bagi nong ba ki bakrau bat blakir kenro toy utrai udan ringkat bat ngan be no yaki kumbau utrai loong namar kata tiu Joshua ula kerku ya u baula ai ya ke Hebron hau Kaleb ukun Jefune balong kerikenti namar kata ke Hebron kalong kerikenti Kaleb ukun Jefune unong kenes hadu kan kasih namar ba ulabut nadu hadu ya utrai ublei ki Israel kini gelong kentien na ketien ba khu ke jong ublei tengilej hau ublei ke jing duai tanya duai kumne ublei bukpa jong i bahabneng iwan ke bandem hakmat ke selajat ki ba khu ke jong me ya ka ban aingo ime trai na kam ta ka ni kasngi ya ka bal mela iPad yangi ya ka bang inyo ya ka ban shakriya me oi oblei hapu na ka yeng ka ba khu ke jong me bat kum jura oblei na kam ta ki bam yo ka lat ka ban kiu ka yeng ka ba khu ke jong me idan ru oblei la ka jong ki yeng ki sem oblei ya ka ban shimenta bat ki khun blessus pa jong me leng ba ni shakri ke jong i ka ka pot oi oblei ngile dei ka ban ya leng ba ya ki sngi ki por la ki jing sem ki jing kendu ki jing amat ke bangila let's say oblei ya ka bangila ban ya pher iwe ni we pat dan pada jong ya oblei ke bi amat ke oblei ki jing le pelai ke ba me mela le pelai ke jing em ke jong i dan pada jong ya oblei bi amat ke jing sosi ke jing kuslai jing pang ke jing sitam ba ke jing du nor oblei ti ke ba ye ki ba thon pada pagum ke ke por oblei ngi ya leng ba ke ski ke ba e oblei ya bangem la ke ban batai ke jing em ke mala ke jong i wala kita ke jing yo amat ke jong ya oblei ki la ban long ke ba pher iwe ni we pat Rengi sautu pat oblei bame mem chun long jingai pat nangi pat ki ek oblei ya ka bangi kendu ya ka bangi hap ya ka ban ya leng ba oblei ki long dai sya ki bame hi melabu benta si benta na ka jing em ka jongi ya ka bangi dai ban ya kendu kat bangi dang em dang sa na sla per thai hoi oblei ha bangi don ni ka lat ya ka ban yo ban syakru ya me la ki jong ki jaka la jong ki yeng ki sem bat ha ka ni ka yeng ka ba khoi ka jong me ngi ket ru ringkat bat ngi ke jing bot sepat khat ke jongi ya sibun ke oblei ki bangiem la ke ban yo ke juba abagi persyang ban wa chani satai rengi sautu oblei ba pedang tong jing khia ke bangi ke ndu ke jing im ke jongi idon ke lat pat ke ban yo ke ban phai chame ya ke ban bret thame pat kham tam oblei ke jing ke sai ke jongi ke bangi em ne slap thai ni sautu oblei bangi dang don kam oblei ya ke ban yo ke ban kiu saprang ke ban ta jong jing em ke jongi la ka long ha ki banta ba pher ring sautu oblei ki babun ki jing khang lat ki badon oblei khmat jongi ngai skem oblei ki ba me hiro da sisya mi i kita i dwai ki ka por oblei ya ka ba me min is e ka ban weng pat ki ni ki jing khang lat oblei ki badan khmat jongi ka we dei ba ki jing ya lam ti jong ki em jongi ka bangi hap ban ya kendu ka bangi hap ban pen biang ban pen dap ba ka ban ka sai ru ringi tiap ba me hi oblei melong ka bor dia ka ban yalam yangi ba ban weng ni ki jing e kena bangi dang la oblei ka ban ya chaprang la ka long ka jing em ka kenjat do ka jongi kham tam ro oblei ka dei ka jing em kun jaman sim ka jongi oblei ha ka bangi la ka ban sakri ya me ni dwai ka ni ka por ro oblei na ka ban ta ka ni ka balang hang ni mau ro na do i pastor in charge ki temesan baro ki dekot ka komti balang
o ki riungait hapo jong kabalang ki rang benta ka kraw oblay ya ban penia chaprang ka kam ko jong kam tama penang jong ki singi ki ba e oblay ni tips cam oblay bekidon oblay ka benta ka kraw ya ban yo ban pendap ya ki e oblay ki kam ki bala sa chakmat oblay ya bom semla ka ban pendap hak bade be chakri ya me idwai nama kata oblay ya ka ban me long ka bor kan sar bor ikirim payeng kristan baro kerpang ru oblay ka komiti balang oblay bakala ka ban pentelun ya ka silntem ka jing sakri ya ka kam ko jome idwai kerpang ru na kam ta ki seng ki bapo jong ka balang na do ki seng khna ki seng kenthai ki seng samla ki nong kit kam baro oblay isnai ka san bor ya ki oblay baginang la oblay ka ban treasure ham ya ka ban pensap priang ya ka ban kentiu kalama gospel ka jome ban peniar oblay ya ka hima ka jome hanis la perthai idwai na ka por oblay na kam ta ka jing sakri ka jongi ha na ka por bat kham tam ru oblay ya ki bentai ki bangsi ban pendam ba sakri ru oblay badan ka bentai ka ban asam kubor ya ka tin ka bakhu ka jome hoi oblay ka ni ka sngi ru kalang ka sngi ka ba kerpang ya ka bakum ki balang hapo jong ka khasi jentia presiden sinat sapki idon ni ka ban ken mau oblay ba ta kalong ka KJP sinat sap ni sunday dan ni ka sngi utrai ba kerpang ka sinat ban ken mau ya ka jinga lanti jong sinat nadu melaseng ya ka hagas nem arajar a o idwai ki nongkit kam baro jong sinat nadu moderator secretary o ki executive secretary jong sinat ke badan ka benta oblay ya ban penia chaprang ke kam jong jing sakri hang ni pokari khasi ke jentia ka ba ye ki jong idwai kerpang ru oblay na kam ta ki project ki ba pher ya gitu ki badan ka benta ya ka ban penia chaprang la ka long ha ka bede ka kam yalap la ka long ha bede ka kam ke imlang salang ha ka puli ka puthi pat ki wei pat ki benta ho kini khat prat li snem oblay ka ba sinat klade banya lingbang yo i ki mati ki jong me oblay ya ki sangti ber kraw bor ki jong me oblay ka ba me mala krichan bor ya ka lingbang kini khat prat li snem ni ai do wai oblay ni ka por ya ka ba me mana dorikat bala ka jong ka sinat ho ki balang ki prestri ki district ki balang baro apo jong ka baling ba ka jing krichan bor ka chuki la ka long lingbang ka jing duai la ka long lingbang ka jing ai oblay ka long da sha oblay om na mata ka buram ka jong ki breu ni sla per thai Andrai kaban kentiu ya ka buram ko jome isnei ban ndor kat la ka jong sinat bat kom ju ri balang hapo jong ka ban ngi dwai ru ni ka por oblay ya ba me ndor kat ru ni ka balang bat ki kam ki ba kadang dan ban pendap nang ni chakmat ban ngi bu ikan ni ka bentaru hakmat jome ni ka por ya ka ba me min isnei ban kerku sim oblay jing dwai ki jing kot kat pat ka jongi maap ki lai ki let ya ba pen so si me da bangi pan ban ngi kat pat ha ka tang don bor tam jo tra Jesu amen Tena ka por ngin yo ban pendap iki kam jong kapalang ki parabangi bi baro ki balong ki khon jong kapalang ki badon hang he jrong bade sel don ki basong seporu kumjoru ki wei ki parabangi na ki wei ki balang ki bedon rengkat bat ngi nyai ku blei pi ka geteng ka badon bor ka jong trai bo nong pen im jungi Yesus Kristus I nongkren hagani kapor haga balang ilong irabren eti soliang I balong pastor in charge jong kabalang Presbyterian Penthorum kra kabadon haga silong dilum Presbyteri kum kabalang iben pau kejing kublei bat kejing sngongo yai pastor soliang I balakloi ban pelat ye kapor kejong I Ban ban yadon rengkat ban ngi kum kabalang hagini kesingi ban khamtam ban sam ika kubor ka tien ka jong blei hapdeng jongi hagini ka jingi sing kini gedei ka KJP sinot sepngi sondi lani ka singi blei ka bagarpang naga benta ka KJP sinot sepngi tingi ai ku blei pastor baila yadon rengkat ban ngi hagini ka por Blai sibon pastor, blai uni snei ban kerku ipi, ka kubor ka bapin ai, pedeng jongi kandalong ka bor, naga banta jongi kum ka balang, blai unang kerku ru ipi,
haga jing sakri ke bapidon halaga jong ka balang ke pastorate ke district ke presbytery ke synod ru ba unang panchayat board ipi dalau jong mensiam jong u ngi layo priang yaki calendar jong kesnem arpuway badru ki diary jong kesnem arpuway kini kidegi jong ka ki bis not sepngi te ki bakwa kopi kini ki calendar ki diary pila banyo na iba pilots karjarin hagador nrigopoltengka kawai ngipen kan mau ba ke kelas suspension naga benta gitu ki bala kloi ban pendep ye ke jingi tho pen scam bad ban yo pelai no na ke suspension kan long benta ke jan mit ha kapor saubaji hapo ke jing penya jong timen mesan jungi timen mesan PS Karnior gitu ki ba ladon ke jing temu sungpaban poi kenang segeni ke kelas kenang bangi yo ban penbiang ki jenun kambaro ki biede bat kejeng pelai suspension ngikir patru ki bahayang sem jong kitu ki baladei ban pelai suspension sopa ban yetu iki kumta bakin haban wan sega kelas mentaga janmit ki program jingi seng ka jingi seng gentei hadian balawai kini ki jingi seng ke bamenta inong yalam i Mrs. J. Karsano Vice Chairperson, nong Polis Dang Batwai Dr. Miss Manorisha Mauri, barinong keren i Mrs. C. Marbanyang. Kajing iseng samla ala sibit akapor janmit san beci, i ban Polis Dang Batwai Mr. Stephen Shooting, barinong keren i Mr. B. Wanyang, i balongru ucaman kajing iseng samla. Hakamiat balang arpusan terik, hakapon riu siteng in yo ika jingi seng miat balang, barhagan ika jingi seng in yo sngau ika weipat ke subjek, kabaong ki jingjin jar ubahok kilong sibon, henre utrai upelaj ya u naki baro. Ika balasim naga saham kabalai busang, kedekot kebakat kendai, bad balapia naga tim kajingi rab ublay, hapdeng ki jingjenjar inong kren ye gani ke subjek ilong iwei naki khot ke komiti balang i Mr. is imli iban yalam hanga ba pulis dang badwai i Miss Serpailin Marbanyang haka singtho dieng arpun nyau terik hapo gani ke tayo kandon ke jinget ho songkurim badon burom jong iwei neki khon samla jong kabalang i Dr. Dakahio Liwai iban pendep ye kejingit ho bad u Sandor Lendem ubadai udkhot jong kabalang Presbyterian Riat Samtiat keni kan long hagapor sibiji bad keni kejing benar kalong yengi kum kabalang bangintip bahaga singtho dieng kadon kejingit ho songkurim ha kabalang Hagamit sin sajan arhu praterik kinyo gajingi seng duai iban Polis Dang Batwai inlong imis Emi Nora pengrop Emika Nora pengrop bad kamat jing duai kalong bangin long sulur hapdeng kijing e hagani ke singu trai ke banwan arhu kendai terik inong keren hagabalang inlong iwei ne kitemen mesan AS Lingdo Kawai pa kajing benar kalong ba ke komiti balang kala ia kendu berkala perkan haga baya day baga bamlo Christmas mentag snem arpo nagadau kajing long jingman jong kapertai kumni kumbagalong hadu menta kabalang kala rai ban numpen long ia kajing ia bamdo Christmas mentag snem tiki para bengin nyin bo jingbot ia keni ba mentag snem arpo nginum don jinge bam do Christmas hapo kabalang hagini kapor ngin sayo banwan ra no jing aingo ki oses kin subhaban penpoi jing aingo hangni
ban ini lapan bet ye we ki rangba jong kabalang Mr. W.M. Ramsdam pien subha ban tuai ban penkentang ye kicing aingo kini kilong kicing bermata. Tengni tuai. Long balakar khu ye ka kerteng ke em ku jong me au boleh buk pa jubah meneng. Namar me penyo pat ingi sesisin pat ye ka dikasngi ka bakrau bat kasngi ka bakentang ke jong me. Abakum ki khu ke jong me ngiyo ban kiu ha di ka yeng ka bakentang ke jong me. Ban mane ban syakri ban penon murom ban krau ye ka kerteng em ku jong me. Ngai ngul me try hapdeng jong ni ke jing ja bat ki ki bekerja ha di ka patai. Hendai me yai ker khu yengi. Bangilak wanara yang dikijing ai khwat jame bagi tuai ni kapoko kan rap i bisne ban pediang yang dikijing ai kebarik ke jangi bal bisne man ker khu ban ketang ki basha jinu bak balang ker ban kam ki kalong man ra ya ka borom ko jame hak ni ka khendau ker khu ya ko we pugoi ka ti barok balano baganang man ker hai ko tra jisu ka jing yo jingkot jeki halakasngi kam tamai hak ban sem jeki ban e ban syakri jame Tribe ia hukum ni kapon ngabuti kerpang ru. Nam tak bapang ke bestom ke bidan hagiyeng bak jeka sumar bapero ke. Wa min sne ban kerku nam ta jong kiru. Men pen yo haki ko kan rab ia kala. Bagin yo pat iki met ki phan ki bakoi bakia. Nang bagi lawan phai pat sia ko jong yang sabat ban syakri ru. Ia ka kerteng ke im ke jong me. Trai ngabuti kerpang ru hani kapon nam tai peso solia. Iban sa ai ka kubo ka tin jong me hagni kapon. Kuma melaju pedan kami hakipor baru, isne ban kerkhuru ye hakni kapor. Maka eke baru kaktin kwa mi nak kesentor je. Kalong kejing pasat bo nak khat jing isne jame. Kerkhu ye kejing syakri jing i kutrai kwaidan. Bagi kejing kesam jing i hibaro. Bagi lawan ya kutrai haban syakri ye ka ketem im jame. Kerkhuru ye kapor pedang sa. Ye kejing syakri jing i bagi dia ban pandap kutrai nam takaborom jame. Ai ti ke baru hakikti jame. Ya kini barang ipan hak keteng jong Jisu. Amen. Ini penting pat dengan irwai tu jeng ruai ke ba saus pakat pra. Ba saus pa anriu na kamrim. La jerong ulum ru ban kiu tengah kwa. Ngam thut la ka e ru ngam tieng ya kama. La pat dik kho siu la be kamen siem. Dei hang ni te pen ban galat ka jeng im. Komen siem balwat watno badwat tieng kalat bej laki Henry Kising kalat kebabakla la jemru banyai kakut hakordet bat sitom klem thait berat lagi dekat ke jengruai ke pasaus pak khat pra pasaus pak anriu no kamrim Gam tut la
I pastor in charge, I pastor London seim, ki timsan, ki dekat ke komiti balang, bat ngam ta jong pi ki prabangai biit, ri bala ke bandan hapok nak yeng ke buku kentang ke jong ublai. Saya sien ngapen pau ke sungu ublai. Bawa play ni kalat, haga mengila ke ban yadan kum ni. Ia ke ban syakri, bat penan buram, ya kerteng ke buku ke jong u. Amla akan dan pau ke sungu buram nak menta ke program komiti lengba i pastor in charge jong pi. Kibla ai ni ke benta. Ya ke ban yo yang dan kat bat pi ke kum ke singi ke kerpang. Ya kami tiap kum ka KJP senat setni Sunday. Habadan ni jaka ngam da sunong witan hiru. Bala judan benta bat pi kum ka balang ni. Idan ru na preng kinong sarai jong ka balang ke blai itu I timsan kasono iba hati por mensua badang dan senat office dia dan lang. I pastolan dan. Ya bang ya don ke dei ke bajan bah. Ngilong si perlok bat ngia puli lang ban ikan mau hakapor ngada dan hijing puli hapo seti Jabalpur ilong ko men ya kaban yarap bat kham tam ki jingpang ke sistem ngadon ke jingpang hatu ki por men swa ti ai ngu ba deling ba ke jing dan jing postal dan ibu jerap ya kaban siat bantiu nomor pengamlong ban bam ke jing bam names di pastolan dan ibuan pen serwa yau bendi tangga tahangi ya bam jadi ngewat pastolan dan ngia im tangi im tu bendi itu pat ngia la ban pendep ke jing pulih I pastolan dan la pendep aswa pat nga pendep hadien kiadan se sekwe pat ke jing dari pastolan dan benta per ngia dom baru ngatip benta kasngi la dom ya nga baik sama yang ngan dalam ini niru, tahu kamu nilai. Ngan orang nak jong jeng ba ngasa kumpul Islam kendian, tapi ngapoi suapan sedang. Di pastor saya sienpat nga ai kublai pi, pada penpau sungu kumpul yailong henman kipor baro nadu kijing puli eterte. Hadur ubah ngia poin khatru banya pejru ki balang markhab marjan. Perkata ru kelana ham sojan bat ngi juya puan ru nakapor kham tam nga si wat ki jeng rap na I haki bentang ki badon ki nu ki jeng ya bangila bani perkhat bani poson I ai ngo ru blai ba blai ru ula kersan bor ya ke balang haduk ini ki ski ki por pat balong gumne kum bakalong hang ni ke balang ne mauro hoi ki balang ru po rilum khasi bi jongi kerpang ru ha bedei pat ki balang hapo ka KJP senat sapni Indua yu play, nang kerku, ikan orang alam cakap balang baro, nado ki pastor, ki temsan, pat ka balang hang niru, iki rempai yang Kristan baro, bangin ang la, ikan sekri yu play, hakis ni kipor baro, wat apa yang juga jeng kabangi day bani kendu, bat ya kendu nakapor sekapor. Mata kasih kalau kasih utrai, kabakar pangi ya kabakum ki balang baro, apo ka sinat sepngi kejongi ngi ya rakhi, bagata kalong hakwedei, bagata kabangi ngiken mau. Ya ka jing sedang jong ka KJP senat sepni ngaju kwa ai ban kadau kendiat kenang bakan ba kani ka jing ken mau ke jongi kan keski ya ka ban tip kendiat sapang ke senat pat ki kam ke jongka haswai ka bangan poi ku bor ngan supen snow kendiat komni ka senat la thong ya ka ar sautorik nombar ka snem ar hajar ar ban menta kala dan komba khat pra tali ki snem Barapo kini kat prat lagi snem jong jengyak nanti jongka kalau roy ki bebon ki benta. Hakap sedang ki dan arpo art lagi presteri. Hakap sedang bentung ke sinat hakap snem arajar ar. Hendrai menta pat ngidan arp kundai tali ki presteri. Ka mausut presteri ya ka barang dep bentung menta ke snem. Nang tang ngidan ru kat kum ka statistik jong ke snem ke bladep ngidan kum basis pa arpau tali ki district Nyos pa kandai penriu tuli ki balang, sis pa sipau tuli ki tenat balang, arspa arpenringut ki aktif pastor, arpuengut ki pro pastor,
Bat ngidan kumba ar hajar nyos pa ar kulai ngot ki kpa jong balang ki bekerja ki pastor ki balang beper. Baka jingdan brio baro aru ngidan kumne ki rud khot ha ka balang ngidan silak ndai pusan hajar rius pa nyo punyo ngot. Bat ki bompat long rud khot ki long arlak san hajar saus pa san pu ar ngon. Kumta baro ki jingdan brio hapo jong balang tang ka sinat sep ngi ke jongi ngidan saulak si hajar cispa nyo pusan ngot. Kini kalong kadar jong renyang jong sinat lingba kini ki jingyak lenti ki jong kakat prata lagi senem. Bar kajing betul ni ki kam ruka sinat kadon ki department ki baper ki bapej hala ki jong ki benta jong jing terikam ki jong ki. Kenang mengin song tho pantip. Ngidan ke sinat office administration, ngidan ke bapej ki kam office, ngidan ke finance department ke bapej ki kam pisah tengka. Ke pastoral ministry department ke bapej ha bidai bat ka kam syarai barang kam tam ngi ki pastor. Ke trust department ke bapej ki kam jaka puta ki jingdan jing jong sinat. Ngidan ke theological education ke bapej ha bidai ke jing pulia theology bat kam tam na kamenta ki khun samlan jong balang ki balik ban pentwet. Ngidan ke mission evangelism ke bapej ha bidai kam yalap ki school ngidong ngamber ong ki kam yalap ki deng khature. Ngidan ruka Christian education department ke bapej ki school ki college jong sinat. Ban ngidan ruka social economic life development department kebedai bat ki kam kebedai bagi emlang saklang. Nalor kinong kit kam jong sinat ngidan ru arngot ki extep secretary ki bapen telun ye ki kam jong department. Bat rapok jong ki ru kidan ki director ha kebedai ki bapej ki department bat kum ju ru ha kebedai bat ki jakature mission. Haba pai sakajing sekri jong sinat ha kaliang ka kam yalap ngi sakhi kajing tre jong ka mission evangelism department. Lingba kiling khatrei jongka hapo bat sabar jongan gari ke baie ke jongi hapo ka celangi dan ka Archnong Mission Center ka Nongjuri Mission Center ka Ranikor Mission Center ka Opar Siliang Kri ban ngidan ru sabar Artlik Center ka Dubri Mission bat ka Kurkrajhar Mission nalor kini ki Mission Center ngidan ru ya ka Urban Mission ka bedai ka jing trei ke jongka hapo deng sor kam tam na kamta ki brio ki blangop ki jingdi ki basniu bat kumju ru na kamta ki tu ki basyam lanot bat ki bayat ru ha ki jingya kendu ki jongki hangne kam tam ki jing na ki bor jong bomman bat ki don ki mission director ki bapej ki project ki bapej ki urban mission project bat kumju ru ki mission director ki bapej ru ki mission center ki baper Nalor kini ngidan ru sakinong hikai kinong three mission ki Bible man Bible woman nantang ngidan ru saki nong hikai school ki bapen ya saprang ya ka jing three ya ka kam yalap bar ka baka sutunat ru bah preng jong ka jing three ya ling khatre dan preng jong ki ya ka pengilala ya ka ban seng balang ka kum ka sinat kala ban seng balang lani ban pelong balang bat ya ka bala penyaso ya kita ki ling khatre barki district barki presteri ki Marjan ki baka tu ke baka sinat ka tre kabu iling khatre baka don ru ka jing persyang ha gini gisngi barki jing tre sitom ru ha ka bala ka ban pelong district lani presteri ha ka bedai barka Dubri mission bat ka Kurkrajhar mission ki mission ki bedai sabar jong upur usa sabar jong sinat lani sabar jong negeri ka bai ke jongi ka sinat kam kut ru tang ka betre kam yalap Enrei ka don ru ka benta ka jongka ha gwedei ka jing kentiu ru ya ke emlang ka salang ka baha ka miat ha ke emlang ka salang lingba ka social economic life development department kala kenier sikibriu ki badan kam ki don ki project na kam tai kun swet ka bangitip kong ka Wellington Students Home hanong pendeng ki project na kam ta ki briu ki badan ha pendeng ki jinglong baper ki khotmet ka community based rehabilitation program hamairang ke Mairang Vidya Juti Inclusive School, ke Reverend Amir Khan School kebadan ini hajan hang ni. Panang tangi don ru ki project ki bedai bat ke yok ka kot, ban kentiu ka lain ke yok ka kot. Ke Sinat Sengi Training Institute Com Production Center ke ni kebadan hang ni Lum Ching Shai. Ke livelihood program ke batrei hakikat kendai teliki snong hapo jongka mau plang CNRD block. Hak bal Christian bal lebih bisa dengan bread for the world na Germany ling baka kasa. Nang taru ngi lasdang ru sakawai ka kam ke bedai baka integrated farming system
ya kapal Krisyan daka Asian Development Bank ya kaba ling baka sarkar jela kaba ngitrei haki katu teligi haki katu kati katne teligi snong hapo jong kamairang si NRD block ngalor kini ki kam kaba kasinot kale iru ngemla len ngemla pat klem daya light ya kajing ya snok tilang pat jong ki seng hapo jong kasinot kaje seng genthai pat kaje seng samla kaje seng genthai ru kadon lagi project ki jong ka kaba ka peniat sakhamat kedon ru hakabedei bat ka kabedei ke mission ke jongki ha umsat jan ke school ke jongki nang ta ke school ke jingtrei mission ke jongki po jiakuri po asam nang ta ru hakabedei bi samla ru kedon ka mission ke jongki harani hoi ru lingba ka multimedia ke don itu ke Good News TV badang sian ke jesen samla ru kedang la ban play pat sai ke studio ngi bau kiseng ru ye troi sitom leng bagi kat prat lagi senem ye kaban pentelun perkai ke bangi sotenat apa pai se jing troi juga sinat kalong ke jing kersan bor jong pi ki balang ba per po jong ka sinat ngila iban penyeng ye ka office building kum baga ban long nang taru ngidang don ru ke jing ya chaprang ke jing ya chakmat nagalian juga sinat hagbede baga jing tei ke guest house hang the havilor hoi thabapai syaka jingya lenti ke sinat ngila ban sngau po umut ho mat enring em dei ban klet ru bangi dei ki don ki poru ya ka bakum ke sinat ngila dei ke banyak lingba ya ki jing ki mau siang hateng hateng ya ka baga hap ya ban kendu enring aingu baga bor ke jong ublei ke ya Krisyan ka por syaka por but ka wei pat ka por ka ya Krisyan ke sinat ka por syaka por dei ma phi ki dekhot jong ka balang baro hagi balang ki ba per po jong sinat yak ba phi pla Krisyan leng ba ke jing dwai ke jong phi ba ke jing ai ke jong phi hir kom ba per yak bala ban pentelun ki kam jong sinat nakapor syakapor ha ke jing dei jong asimet ha bang la don teng ha sinat ngamla ban klet ru ke ni ka balang ke jong phi hang ni ke balang mauro ba pilong ke ba kloi ban penbit biang ke jing don kam wala ki long ke dan kam ke ba kerki ru ki bahagas kum kasinot kasania lani ki department kasania happy henrei pi aidan ringkat bat pendep ya ki kam kat kum ke jingker pahat ke kasinot ke kerpat happy ngiyo ya ke mensiem jinga trei sitom nadu ki nong elam jong balang pastor ke temsan ki dekhot kan thai bat senrang ki biami bat ya Krisyan nagapor sakapor hakikam ki khep te nagapor pen pau ke jisungo ba ublei unang don ringkat pat pi ke balang bagi dekat baro kentai bat senrang kiparak mai bei thabang yo sngo ye kan ke jingya jong sinat bat komjur abang i phai ru ke jingya lenti ke jongi kom ka balang ni sngo kalak ban pelong hangi ting ngatrai bang sngo tangkap tu ka labiang henrei ngatrai kan omlong kom ta ngam tharai babun nangi bangi ong to labiang katu ngila trei ka sinat ka labiang katu ka labiang ke jing trei ke jongka lani mangi kum ka balang ru ngila abiang kat tu ger kom trei ke jongi ru ndai ka longi ke jing em ke jongi ki briu hi ba ka don kai bhapo jongi ka ba tenra ka pelong ini ba kat banang trei kata nang kwa ban trei sisu par kata kalong kata ka hi ke kom ke jongi ki briu hi ka bangidang kwa ban kieu bat ban la ban poiru seki clear jong ulum kham tam ha ke jongi sekuri ke jongi yau blai kum ta kan ke janmit ha ka kum kan ke sgi ka bangi kan mau ka jingtrei kam jong sinat ke jing Krisyan bor jong ke balang ka kwa ru ke ban phai bat phi chaka tien ke jong ublei na ka ban ta ye bangala puli ka basdang bat ka tu ka ban ta ka long ye ka bangla sim nong rem na tu ka kitab tong ju siwa hi ka nong ka khat sao tang tu ka khot ka khat a bat kin tien ki ong kum ni menta namar kata tu ai hanga yau ni ulu tengele hop lagi jing tuai kum ne au lei wak pa jing i ba beneng ni wan ka ban pau pat sai sien ha khamat ka khat ka jing isnei ka jome nam tan ka por ha ngi la ban ya sngo ka tien ka khu jome ni ai ngu mi au lei namar ka jing dor kat ka jome ka sinat set ngi ki kam ki jam ki jing trei ki jong kan ki project ka per ni ai ngu ri mi nam ta ki balang ki prestri ki district ki ba ya Krisyan ya la ka jong ka sinat
ban penyai cha prang ke jing perikam ke jongka hoi oble ke kapor ngen yo ke ban phai ke tien ke jong mi oble ban long kapor yang ngi oble ban nang la ke ban pressure hem ba khana ban nang la ban kham kiu ke jing sakri ke jongi la kalong ha ke de ke jing itan kam ha ke met ke jongi ke do ke jongi kham tam oble ke ha ke de ke jing kam ke jing long man stem ke jongi isne nama kata oble ya ke ba mi men pentli ke jing bot perkhat jongi sipor mengilak ban sengap syak skor ke tien ke ba khu ke jongi isne ru ban don kan bot sakri jong mi bot lot bom don bor ai Nui chania amia oble ya ke jepenia ke bastat ke jome ya ke mi men ket khu yu rang ba khu bor ke ban yo pen sngo leng ba ke tien ke ba khu jome kan dolong ke bor ke ban ai men sim yu marwe yu hu ba kren ngen ke benta kham tam ru na benta jongi baro ke bi snap sa skor sim oble jing dwai ke jing khot kerpat ke jongi damangi pan ban kerpat ke ten bor tam jong tra Jesu amen ki prabang bi habangi pai jadi ko benta kendia ada swaban poi sebentanga sukwa ban kalong hi kerkom ka jing im ka jongi ong hi bangim la ban khamtam ha gede bat ka rukom im ka jongi kum ki jai ben riu khasi jongi ki riu lom ka jongi ngidon ha oi negeri khasi ka jongi ka don sipon kilom ki ba pher namat bi don ki kilom ki ba bon ngidon ru ka jing long ka jongi ka bangi sotrat hi ka ban yo ban kiu sikilom kiba don saudong jongi khamtam ki por telang ki por go yo suti ni kwai ke ban likai selum sawa pat kan utam ke ban yo ban kiu kilom ban yo i ke jing internet jong ni ka perthei ka mariang ke jongi lingba najrong jong kilom ngaru ngalong wei besutna ban lek pat ngajudon ke jing sotenat eladi ke ban yo ban kiu kan mau kiu ni lum mau pat sene khamtam ki banai September ke por ke bangya Julai ke ban ni wat tet ban ni khaitet Bat bayat don ki kep ni habya itu ganti ki ba khoro khoram teng sentuh habya ru dambat bau tu dieng pengira pengi lek ki ban wat ten don ki jaka pengi lek kita than jete mersya atau mau tawan teng i ka them jete ki internet bat onda pengi kwa ban kiu ti ulum ba kham jong satai siliang ya ban ya ling ba ka them don ki por ka pengi haban suparu de kho siu bangim la ke ban yai wud lani ke ban yai stand ndai ka don ka ta ka jing sutunat lani ta ka thrill bangi yo ke ban sang ban yai kai bat kham tam bangi yo ke ngi lek kun hon ban lek wat ki tet bat ki wei pat ki tiar lani ki jingbam ki chur khlau haba phai kata ka jing sutunat ru haba phai pat ka bedi ngamut manong haba phai pat ka bedi ba ka jing im ka gen jaman sim ka jong ilan ka jing im ka jing im ka jong ine perthei ru bat kham tam kum ki kristan ka long thik kum kata ka jing ya lenti ka jong i ka ngi kwa ka ban kiu sigilo hen rei ngi haban yai pat ya ti ki at ki them jong ka jing im ban yo mat ya kita clear lum jong jing em ngi hab ban yo mat ba ya kendu ru ya ki them jong jing em ka them jong ka yo ka kon ka them jong ka puli ka puthi ka them jong ka koi ka khia ka them ka em lang sa lang bat ka them ru ka sakri blai hapadeng jong ni ka pandemic ngi so thu bangi ya ling ba jong ta ka them ki para samla ki khon samla ke brang dei ban puli puthi ngi ha ban ya eta ka them jong puli puthi ki perlok projor ki badang don ha padang jong jing persang ke jong ki jing sedang ke jong ki ha dei bat ka kam ke jam basang ban seng ki kam la jong ban yeng hala ke jong ki kejat ki ha ban ya leng ba ta ka them bat ki yo i ru isibun ki benta ka bang yo i ka jing ka paki briu ki sngi ha ban ya ya tigi them la ka long kot ka khia ban ngem la ban len ru ba ka bede bi sakri blai ka jongi ngi ha ban ya leng bai ta ka them ra ka basutan hat pat ka long ba ngem la ban sakut sa anta them abang idon kita ka ji ang nuot bangi kwa ban kiu sejrong jong lu ban poi se ki clear jong kilom ngem la ban sakut sa anta them ba ka ta ka them ka nom la ban bat sa yangi ka them ya ka bangi de ban ya ling ba ka de ka puli puthi ka nom la ban bat sa yang ai pi ka them ka de ka yo ka kot ka bangi don ka ni ka por kam la ban bat sa yang i
Bat katem yak bangi leng ba ko de wajing sekri blai ru kamla ban bat sa yang ai pi ladang yang not ban kiu sekilum ngin like na ta katem balarangi tiap sisya bangi de ban ya leng ba ya kata katem baka de ban don tangu ke ang not hangi bat kata kalong kombo ong kalap menta namar kata to ai hangai nulu ai hangai nulum hagwede baka jing pulia putih ke jonga ai hangai nulum hagwede baka yok ka kot ke jonga ai hangai nulum hagwede baka jing kot ke jing khia ke jonga bat ai hangi nulum hagwede baka jing sakri play ke jonga nilai ya leng baka katem kam semla ban bat sai ni bangala ban ong baling ba kini artli ki benai kini kendiat lagi benai ngilas dang ia kaban yai light ne kata katem ngilas dang ban yai light ling ba kata katem ban ngilas dang ban poi hatrai ia kaban kiu ia tekilo bagata kadang kade ban don hang kade ban nek cing bat berkhat ke jongi bangin pan no blai menta to ahanga yau ni ulung hawa pai cing gat khot ia babu kemenong rem kekeren sepang ke jingkular ke jong ublai ban penyo yu tau lum hau kalep bat bau kalep udon kata ke jing angnut ban yo yu tau lum Hebron wala kalong ka ba namar u ha ban be kran iki briu ke la bohai om tang bagi bohai snong kata ke jaka henrei ke la pen sniu dur yu tau lum henrei wala kalong up tau udon kata ke jing kermen ke baskem ha ke jingkular ke jong ublai bau unyo yu tau lum kalong ke jing syaki perang mai bait walangi sngau kalong ka ba bat jenjar wan poi sakliar jong lum ke jing im ke jongi henrai ngi de masau thu bakung ke bangai ladang idon kata ke jing syania lani hagi ke jing kular ke jong ublai compare yang i walangi ha banyai lai ling ba ngi ha banyai ling bai ke jing ki babun ke jing jenjar ke jing pang ke jing stom henrai ngi tips camp bangidon kata ke jing kermen baling ba kita kecing pang kecing stom ling ba kita kecing ke bangi amat kadon kabor ban kersan yang bangi lapan ban light na kita kecing jenjar ban poi cakliar jong lum kesam bis pakat khandai kat pesan phau ko ongum ne kani kalong kecing tingan jonga hala kecing jenjar na baka ketien jong me kalapan im yanga my comfort in my suffering is this. Your promise presents my life. Kaya kijing kular kebau play ula ai nak kamta jonga jong pi simet. Ngidon lagi jong kijing sau thu kijongi ya kijing kular kebau play ula kular kijing im kijongi. Hendak pedeng kata kijing kular kijong play. Ngiap ling ba kijing ki babon. Padon ki kap ke bangi sau ta kijing nginam la ban kot ngim la ban poi kata kijing kular kebau play kular nak kamta jongi. Lega plan ka ba ulay labu na pta jongi henrei ka ting jong ulay ka pengan mau yangi baladangi ngi shani askem hat ke jingkular ke jong ulay katahi kan pen im yangi lani kan serpai serput yangi hapdeng jong kita ke jing lani ke jing kendu ka bangi dei bania kendu dei ke jingkular ke jong ulay ka bangi kan mau ke jingkular ke jong ulay ka berap yangi bangi la kum no ban duai ban pai sha ulay Deling bagi jingkular ke jong ublai, ke bangi sautu, bagi tak jingkular ke jong ukilong ke bakordor, bar ke bangi mla ban yok kumni. Deling bagi jingkular ke jong ublai, ke ba ublai kular yangi, ke bangi sautu ru, ba ublai udon ke plan nakam ta jongi, wala rangi dei ban yak ling bai ke jing ke balai pau jai lai pau rukom, ha ke jing im ke jongi. Jeremia ong galanang arkundai gat khat wei langi pai ke jam Jeremia galanang khat khandai arkundai gat khat wei ong na bang tip ke jing mot ke bang perkhat sapang jong phi ong utrai ke jing mot ke jing suk ken te om ke jong sniu ban a ke jing kermen ya phi ha ka por bakut jong phi Pat Genesis galanang ba ar pra gat khat san pat ko ong na bangan om eno ya me tat onda ngala pendep ya ka bangala ong hami kai ka bau blei ula kulan kai ka bau blei ula thmu na kam ta jongi kan om kut la ka kut kum tu lom da dei bangi pat ki bat ya ta jing kulat
Lani ka bangi sautu ya taka plan ke jong play. Ya taka jing don kat ke jong play. Wala kalong kumno ru. Ukalep lo dei benyai leng ba. Ya kijing ban poi hadu naga kep ban pan ya kani ke benta no Joshua ya ka play ula kular na benta jong. Ladang in phai kindiat chapang ukalep ngin yo yang ni bau kalep uladan hakapor udan ngan ong ringkat bau Joshua po kejengalam ke Joshua kilah ikban job yesibun ki jaka ban penyo ya ta jaka na ta ki kun Israel hak ta ri jong jingkulat bo anda pala yo ta ki jaka baro laong bau Joshua ulas dang ban pelong da ka ba kalai nusip ya ka ban ai ta ki jaka bat kawai ke jaj hapo ki kun Israel laong bau Joshua ulah sam ya ke benta jong jaka na benta jong ki bat ka kong kata kapor kat bau Joshua udang sam ke benta laong bau Kaleb ulah lej ya ka ban penken mau hau Joshua ya ke ke bau blei ulah kular ya Kaleb sau pau san snem menshua sau pusan snem menshua ka bau blei ukular yu Kaleb badai hadian sau pusan snem bau Kaleb ulai ban penken mau yu Joshua ong kum ne Kaleb ladang ipai kitab jingkhain gelanong khat sau ber khat sau Henry usakri jonga ong amon ong ka bau blei ula kular yu Kaleb ong kum ne Henry usakri jonga Kaleb na bau don ka jingmut ka baper bat bau labut yang biang-biang ya ukai ngan yalam sakatakari siya bau lalait bau sembai jong u kenyo yaka bau sembai jong u kenyo yaka bau dekat kebalai po bat ongkum ni da siya kan pin yo poi siya katakari Henry tang u Kaleb ukun u Jefune bat u Joshua ukun unon kata kalong kejeng keren kejong ublay kabaning kong kabau ublay ulah keren lupa sau pesan snem on ayat kejaka hakaba u Kaleb unyo kaban yu kejap bat tang Kaleb u Joshua kin la ban poi sya takari jong jingkulat kani kalong ka ka bau blei u ai lani u kular lupa na kabanta u Kaleb kabalong kum ka kusnam na kabanta ka bau Kaleb ulale na kabanta ka jaj ban reu Israel ngiken mau bau Kaleb ulong uwe na kitaki ka arut kinong sentiat bau de u Kaleb wan ra ku bor ka ai man sim habalek ikaban sentiat ikari kanam bat abau Kaleb ulawan ra eta kubor ki babun ki wiki pat kilawan ra kubor ka pelong ikaban penok man siam bat omla ikaban lej ikaban yale yati ki bri kebadan hat kajaka ka bau Moses ulapha ikaban sentiat ndai long gakting job lagi thu bari tang Kaleb u Joshua ki wan ikaban yathu ba kumno la ban lej ba la ban job ban yo eta kajaka ya ka ba ublei ula kular na ban tajongki Ti laong ba hadian melawan rakyat ke jubab ublei uai ya art lagi jingkular kabaning kong kalong ba mau unyo ban poi sa takari jingkular bar ka ba arpat baun aya u yaw luom Hebron kiwai kin amla henry tang u Kaleb ba u Joshua tekwas kani kalong ka jingkular ke jong ublei henry ke jingkular ke jong ublei Om semlala ikaban le no ta kendiat lagi snem la om bakal simpor slem bar kini kicing kular ke jong blai kia ini bet nakapor syakapor hagi jing mut jing berkat ke jong Kaleb u Kaleb om semla klet ya kini kicing kular ke jong blai bakal keting jong blai ke thu yangi basau busan telik ki snem ke layat semla kelet ya kata ke jingkular ke bau blei ula kular berka ke bang yo kan ke jinglong ke jong Kaleb kalong bau Kaleb ya ini scam ha ke jingkular ke jong blei wat lau dei banyai leng ba ki sau pusan snem ki berka be in ki ba pel ngamad ong ki ba pelong yo Kaleb ban ya ini ha ke jingkular ke jong blei kabagong san kalong kabang iyo ngila ban i na kajinglong jong Kaleb kalong aku apa kedaulan kot angni kalong kabayai ne ag jingbot je berkat ke jong u kalong ya ka ba u ulayo ka ba ulayo kata ka yai ne ag jingbot je berkat ke jong u
ulo yo I yo lum Hebron ubadon ko balai haja sau phau phut napo ka seladuriau boy iru yaki wadu yaki pung ki badan hauni ulum ka bahar pat uyo umla kelet ru yaki jing sai so jong ni ka jaka yaki so kriep ki ding so wan ki ba sai so bat kini ki ini u sau pusan teligi snem sau pusan teligi snem u yai ken mau sa ka jing long jing man jong tau lum Hebron bat kita ka e ka boy I ka ini u bagi kan mau la dangi pai sekarang ke jinglong jong dengan jaka langi pai kitab jing kain kelenong khat lai dekat bat pulai ka ba ong kum ni ka pen kan mau ke jing lek ke jong u galep habala pha sentiat da u Moses ong ti kelap poi hadu ka them Esyol nang taru kelap pom ya ka beget nat ka badan siren job usawan bat kelap ba ya ka halor weu ding ha pedang arngot ke lamru iki sok pong bat iki sok dembur de ngap tau ding sok ta tang wi tenat khap ya ba arngot ya ka jing sai so jong ka jaka bat kata kala pelong yau kalep ban yai ne ka bar pat ka pelak ban yai ne ka ba pelong yau kalep bakan ka jingkular kan yai ne u kalong ba yai ne ru ha ka jingmot ha ka ba ul tip bat yo sngo ka ai ba tip bat ka ai ba yo sngo kata kawan ka yai ne u utip ba uni ulum Hebron kalong ka jaka ha ka bala tep yo Abraham barika Sarah ha ka bala tep yo Ishak barka Rebeka ha ka bala tep yo Jacob barka Leah nang taru yo tep ru bakan ka jaka kalong ka jaka kabalong ka jaka ka jaka na kamanta ki briu ki ba syam lanot ki petwir kabalong ka jaka ya kawan pensa na kamanta jongki ba bola tip bari asmo sapang kata ke jinglong jingman jong ka jaka kani ga pelong yo kalep ban yai ne ha ta ki tien ke jingkular ke jong ublai ba shisha ngan sayo ban yo kejat ban ngan sayo yau ni ulum ki para mai bi bun teng teng ngi cek kelet no ki ba don na ke jong em ke jong teng teng em la ban yu ke ke bangi asmo ke bangi tip teng teng kam yai ne hangi dan ki khap teng teng ke bangi sngo ba ki jing hikai ke bagi kemi ki pa ki kai yangi lani ki basan ke kai yangi ke bala ya thu na ka por teng teng sngo kita kemi dei shu bagan ki jing em ke por ka perthai ka menta bar ke ni ki ski kimi ki wei pat kir kom hikai bat ki wei kir kom pat kir kom song thu pat ko wei pat kir kom perkhan ba teng teng sngo bagi ki bala hikai yangi men kita kila kim ya dei shu bat kini ka juk ka ngi em kini po iklet ya ka jing ong so tham e yanga ba ai thlie ka tien ga sngi ublei ban hikai ru na du dang bi i mei jonga kalong ka perthai ka ngi klet no na e ngi sedang bat ngi sedang ban kan thi no shawe ya ka ngam tep ha e ka tan rai jongka kata kalong ka jing e ka ngi syam ngi kan du kini ki sngi bat kham tam kum ki khon samma Henry ke ai ke bangi di ke ai ke bau kalap hi kai ngi kalong bagi ke ai ke bangi yo I ya ke ai ke bangi yo snow ya ke ai ke bangi tip jai ne anta bakata kan ya rapru bang ingin yo ya kata ke bau blei ula kular nakam ta jongi onga sam ga spak khat khandai ga khot ga spak lai ka no kilong ke bathiang ki tien jong me ya ke sentur jonga kham thiang ken ban ya ngap ke sentur jonga namar ba ketien ke jong boleh lan ke chi kai na ke ketien ke jong boleh kilong ke ba kham thiang ki pra mai ba I la dang I phai tu bantang ye I ba u kalep yai ne ba namar kan ke jing yai ne ke jong u ka pelong ye u ba u undon sa ya kata ka jing angnut ke jong u ban pelong ye u ban kwa oi ya ka ban ken mau ya ka ban poi ya ka ban ken mau ya ka ban yo ya ta ka ba boleh ula kular lo jong u hak we de bat uni ulum Hebron ngakwa pun kedau lengkot ke kilat ke bala pelong yo kalep ban yo ikan ke cingkular ke jong ublai ngala kedau sakmat ke jing ne ha ka ke yo I ha ka ke yo snow kata ke ne ke cingkular ke jong henrei ban yo pat kata ke cingkular ke kita ki benta ya ke bau kalep ulale ke benengkong kalau rangi pai cha tu ka lenong ke khat sao na du khot ke ban yo ter du khandai ka pen ka kedau hang tu ba ban yo ya ta ka ke bau blei la kular dan kami ru ke jing rapat ke jong ublai
ban yo ya ka ke ba ublei lakular ngidan kam ban yo ya ka jingarap ke jong ublei kamon ke jong ublei kalong ba ban sau thu kalong sisa ka ba ban sau thu namar bangingim sau thu namar kawan ke rukom ke ba per udiel mudi ong ba ka jingkular ke jong ublei kamwan ha ka dur ke ba sau tenat bat ka balong sisa ke jingkular ke jong ublei kam wan ha ka dur ke ba sau tenat bat ka ba ilong sisa kamot ka jingkular ke jong ublei teng kawan ke rukom ke ba per ka ba le sia la ban ong hatu kani kata ka jingkular ke jong ublei la ni kata ka diga mon ke jong ublei ladang ya hak banyak leng bai kan ni lang ada hak banyak leng bai kan hak banyak kendu ya kan ni bat we tingku ini kijing ki babu bat don teng ru bagi jingkular ke jong ublei kalau hak pedeng ka bangi hak banyak leng baru jong ki kap ka bangi ngi hak ban mat ki jing sa job ukalep ulaya leng ba ki sau san tli kisnem padan ki kap jong ki jing leng tiru yo mat ki jing Namar kata kalau ngabadan kam yang iban wat ikamon ke jong ublei. Henry ban wat eta kamon ke jong ublei. Kan om lapat bamangihi balak ban wat ikata. Ban wat ikamon ke jong ublei kedan kam ru yangi. Ban wat ke jing arab ke jong ublei. Ba ublei hi uni arab e ban kercan bor yangi. Bat ban pensyai ya ke jing mod ke berkat ke jongi. Kebar pat. Kalau ngabangi dan kam ban yale. Dan kam ban wahat ke jingarap ke jong ublei pat dan kam hiru ban yale pat kam la namar pengilawat ke jingarap ke jong ublei kam dan kam su yangi labiang ngilawat ke ublei ngila duai ublei ban kam dan kam ban le isu namar ba ublei hi unsa ai ta ke jingkular ke ublei ulakular kam longom ta ukalep wahab ban yale ladangi phai tu khot ka khat wei jong ta kelenong ukalep wahab ban yale lai thu ingi bo kalep ulong ubreu bakhlain ban namar bolong ubriu bakhlain badai ta kadau bo Moses ulajiet lolong ulajiet ya u kom uwei na kita khat arngot kinong sentiat ya kaban lek sentiat bat sau pho san tali kisnem ki ya ru kata ka jing khlain kadang don ha u kau mot lala hakapor ka bo Moses ujiet ya kalep ban lek sentiat pitip kerta ju kalong sau pho snem Bat akan ni kapor kapa ulet jauh Joshua ban pan kita jaga kalong sau husan snem uladan prau husan snem udang dan saat kamen sim jong kecingele ban yakun prau ngai kecingele kan yat baik kamla balong wat lah bangila kerta jungi la palat ikan rupho kerta ngila palat ikan nyopho kerta ngila palat ikan prapho ngim dan kam su kecingele kan wan bangi hak panyele kat bangi dang em nasa na perthai kathama jong kalep kala ban pher kathama jongi namar ngidon pat takwe pat kathama ya ka bangi hak panyele ban yo ke jingkular ke jong play ke jing em ke jongi ngi hak panyele lenter jong ke jing ya lenti ke jing em ke jongi ong tu sithi ke ba sinong korin ke sipau kelenong ke sipau khat balai do sam namar langi ya ka do ngemile thama kat bakum kado namar ki atiar kata ka jingle thama jongi kimlong ki penja do hendrek badan bor do ublei ya kaban pengelon ya ki kod baskem ke kita ki bahap ni le persya ke jim ke jongi kam de kata thama kumile ukalep hendrek ke jingle persya ka bangi hap ni le ini ke kalong kita ki jing khang lat ya ngai phi ban poi sakliar jong lu kita ki bahap ni le persya ke ngele persya ke de ke puli putih ke bakhang yang ban kieu sekliar juga ke jingjai tu ke jisngau bet sau piang kita ke hab ele ban persya ke ngele ngi hab ele persya ke jing persang jungi ban kieu sekliar lu ma de ke yo ke kon ke jing ele persya ke hab ele kalong ke bangi hab ele persya ya ki bor ki bom de ya bangi persang ban le ya ban kieu daki wei pat ki rukom sekliar jong kilu ke ka bangi hap ni le persya kalong yaki bor jong ke jingdum dan kam ka man siem jong ke jingele par ka khat du ka bangi la ban i na ke jinglong jong kalep kalong bangi dan kam ye ke jingai hau blai hagi khot ka khat ar khat sao na ka tu ka benta ka lanam khat sao ukalep ukuran sepang ke jingai ke jong u bau blai ulai rap ya u ban be no ya ke anak
Ukuran bau bleu lai rap ban be no ke anak ke badan hangta ke balapan seniudur ya tu jaka. Badak kata kejeng rap ke jong ublei layo ban job ya ka. Bat kani hi kata kejeng sautu ke jong ukolong baik udon kejeng ke bas kemru. Bau blei unya rap ban kesan bor ya u. Bau la ban yo ya uta ulung. Baden tak ada lech sjau Joshua. Bau la pekan mau. Ya kata kejeng kular ke bau blei la kular sausan seneman syua. Bau Joshua un ai yau tau luam hau. Ki para main bei kani keju kesur keren ke jong kalep. Kalong ru yangi kani kapor. To ai hanga yau ni ulum. Ngidon hapedeng jong kejing lenti ki para bangai kejing bejongi la kalong ki bentang ki baper. Kabang ya ngiya leng bai ka them ke boong mane ke bastang. Pat ngi sang ngi isen bapet nak bentang gitu ke bidang dan hapedeng kejing puli ke putih. Kibadai kaban leit pendep si jaka sabar. Kibadai ban sange no shwa si por manta. Panang sau thuk ai galawe kibadai ka puli putih ke jongki. Ye iro kibadai begitu kibadon ke jaka tray ke baper company ber kiwi pat kibadai ban du no ke jeng tray ke jeng ta ke jongki. Pan mata gedang don ke jeng eksa ke jeng im ke jongki. Nang ta sibun kiwi pat bat kham tam kibadai bal ke jeng im jeng long ban siem ke jongki. Ngilam len But leng bagan ni klam lagi kelap long yang ngir ban susong be hayeng. Pangadon kata kajing sengu ko jonga. Ngam ong gitu ke palat ikan rupusan snem. Regi don ke bedang hapok kan rupusan snem. Ngi ai dau habal apli ke yeng mani jongi ban lech ke yeng jong oble. Tam om lele la ngi lech tre, om lele la ngi lech thiet dok ha na yo, ngem lele la ngi syang aku plis bajar la ngi kata. Ndri ban poy ke yeng jong oble pateng teng so ba. Kadang don kata ka bete yengi. Ki online service tentang kila tekno ke bor berkat perdain ke jongi kalong ke bayarap henrei kila tekno hot nak mentang gitu ke bala pelat kan rupusan senem kerta kalong ke cementoi na banca jongki dengan berkat nak mentang gitu ke bedang hapok rupusan senem kerta ki kun samla jong kebalang senungi don ngim don Sunday school ngim don jeseng kena henrei ke jeseng jong kebalang pat ngakren ni kata ngabang iya ke balang la jong ngam tep ande balang maro long komno kisamla kidang duna ki kena ke bala palat ya khat sau snem ki ja ngirang mot baki ki kimi ki pagen wallam ki bikin wan se jeseng nda kita ki ja ke kalawe ke jongki bat para bangi be ladang em don kan ke jang nut ke jongi bangi kwa ban yo lom ban kiu yo lom la kalong ka bede bagi benta jo ke jing ke jongi bat kham tam ke bede jing sakri play ke jongi ngin kot hakathem ngin kot hathem magata ki para bangi be ka bukum ke jan med para bangi ken mau ke jing tre jing ya saprang jong ka balang han ri lom ka si be ke jongi jong ka sinat ngidang dai ika man siem bangin nang don kata kajing kwa kajing angnur kajongi bangin nang la ya kaban kieu syakliar ban yo ya ulung to ai nama kata hanga ya uni ulung kalong kajing angnur kajong ajong pi ha kajing dai bat kajing syakri ya uble na kamta kaburam kajong amen tanya dawai kemudian ublei bokpa jongi bapneng iwan ke bandem pat akhmat ke selajat ke bakhu jomi nakam tan ke por ke bame la pela yangi ke bandan apa ke yeng ke jomi ban sngap usah skor ya ke tien ke bakhu ke jomi hoi oblei ngilaya ling bai ke them ke serniu ya wangim sau phu oblei lanu nginyo ban laj pat naka hoi ngidan tangan ke jeng angnur ke jongi ba kata kalong bangi kwa ban laj no ya kabangin la ikaban yo iban kiyo pat shaulum isnei namar kata oblei ikaban yarap hai budai ki rempai yang kristan ki jongi paro kerpang nakam ta ki khon samla oblei ki brang dan ki jing pulia putih ki jongki ya kaban yo pat ikalan oblei ikaban pendep ki jing pulia ki jongki hat karukom ka badai kena bakan long ki jing te nakam ta ki jing ki jongki idwai ru nakam ta gitu ki para mansiem ki badan apdeng ki kam ki jam ki jongki begini yo alat pat sajisien ban penyak baik penyak renti ki kam kembade ban long kita bakan long ke kersan nam ta yang kesam jongki ni dwai ru auplay na kam ta gitu kebudan pedang ke pang ke sistem kebudan ke angnut ban yo ya ke kot ke khia isnai auplay ban pli kalat kelenti ru baki kin yo no ke kot ke khia ba kanam don kan ke siap tiang auplay
hab gila ka ban lei ban pendep ki jing sumar ki jong ki i dwai ru au ble na kam ta ki balang na kam ta jong i kum ki bangai au ble ba pedeng jong jing no man siem ha be dei bin sakri ka jong i me ngin yo ka lat pat sai sien au ble bangin nang la ka ban don ka ta ka jing ang no ya ka ban nang kiu saprang ban yai be au ble ya ki kam ki bon setap ka bangi dei ban pendep bat kham ta ma ka ba sakri me ha ke sngi ki por baro sim au ble jing dwai ka jong i da bangi pan i kerpan hak teng don bot tam jo tra Yesu amen ni ya penuai dan bini ruai di jong ruai ke ba sauspa arpusam ngan yat ling bawa bejeliu ngan tur persyak pat basyun tang ba men pendep kekular men siem jonga kalahun job ngala perthaiba dagaktien utrai jonga kumtu berolai telik dekhot ke jeng ruai ke saus pa arpusau ba dien jeng jeng ruai kerpat i pastor i in charge balang i represent dan siem iso bawan bu jeng ruai lingkot bat on pulai du dak jeng ku penwai ke jeng ruai ke saus pa arpusau Blay book pau jungi bhabning ngiai ngo yeme namar ke jing dor kat ke jome lembat ngi ke ni ke jing sing bat ki benta baro jong ke jing shakri ke bangila ayeme iko khubor no shakri jong meru reverend Aminati Solia ke bai kai ngi bagi dang don ki lum ha ke jing im ke bangi de ban kieu bat bangi de ban job da ke jing alam ke jong me to erap bagani ko khubor kan long ke jing shemen se mingi wei pi wei bangin yet elaga jong jing im banginum hun tai ki rithor jong jing long mata madai
Andre bengin kiyo shikilum jong jing job daka jing alam ke jong me kerkhu ye pastor bad ika yeng ke sem ke jong I bad ika jing shakri ke jong iru ika kam ke jong me kerkhu ngilang paro ha ke ni ke por kerkhu ki bamla banwan jing sengru Andre lingba ka jing shashkor bad ke jing yo I lingba ki kor ki bor jong ke juk ke bamanta kan long ke jing kerkhu men sim na ka banta jong ki ikine baro ngi pan ngi dem ngi ngo bad ngi pediang ro haga kerteng ke jong utrai bad unong pen em jongi u Jesu Kris batu da airu ba ke jingai e ke jong Jesu Kris suba utrai ke jingit ba ke jong blei u bau kupa lembat ke jingai selok ke bat hyang bat ke ba pensat bor ke jong men sim ba khoi to ai bikin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat ki reu ngai dru hakaleng satlak ke perthai menta bat shaduki arta bom jukudru. Amen.